Unong tau an ka not shalong uba Adelbert nongrum ula penpau ya ka jing sngokia halor ka isu balara haying dorbar tau an kata ya ka medical reimbursement ka jing balamat dakin nong trei kam sorkar ki barit kerdan ha katanat ka kot ka kia bakim pat yo ya ka hok jongki kumbadei banlong. Utay unong tawaan ula keno bakadon ka jing pet siliang kmat ki bor sorkar ya ki nong trei sorkar ki barit kerdan bat ki bala syong that no na kakam. Kat ba ya ki bahe kerdan la deban penbiang ya baro ki jing don kam jongki kaba utay unong tawaan ula bu jing keli baha kapor baki trei kam amdan barit amdan bahe ki hab ban trei lang kumju haba sumar nongpang te balai menta da kila syong that ki bapo kerdan ki sya pet siliang kman. Halor kani ke isu ula ong bo ula kerpat syaka menteri badai pet ya ketenat ka kot ka kia ka kong amperin lingdo ban pet lem bat amdai bandon ka jingya pher henrei ka dei ban long markat ju bat ki wede ki jaka bajubu ya ki basa di do masi hanong ba shelong bat ki wei ki shnong hasor bat kapsor katai karai la syam hadian baki bor sorkar kila penbena biang balala ban tek lakam ya ka jingpang lampi skin disease ha ki masi bat ki masi ban syok do ha ka jela kila yo ya kila jing yada klem jing ma hani ka por sei sien kum emali masukia ha bang ha pen pau nomor bon sien ngaju pen kup haladi ya ta men sim chike khle banum keren tang hijing ek beri jong konstituensi rei ngan sutunat ia kapan keren ru pan sngau ia hijing ek jong jela tinga ko pan keren ha ko bidei bat ka medical reimbursement ka jing ek ka ba la syam ba lamat lemba kini ki employee government employee bat ki pensioner ki bala song thai ha bidei bat ka medical reimbursement halor kani ki issue ngada ban ra po ka house jong last budget session bang la pan sngau bat ngala keling apan jing shai ni minister beton borom jong ka help bat yong ru bakadon kata ka disparity kata jong unfair ti balik kadon tak on kajino unfair pareng kita gi bahe kita gi nong trai sarkar bat ki barit apa kajing pang kalong kumju kala aja fair no malah nrei bupun sing kalong kumju ti nrei halo kan ga jingbu jong kan ga new government rate lembaga central government health scheme CGHS kala kata plat ia kini ki general employee jong ga government employee bat kini pensioners namar ba kala long burden plat kala khia plat nak pantai jongki namar ga jerap nak yang sarkar kalong tangkin dia jadi ini nomornya ban kali yang jong ini ki general employees jong government lingkar ki petitioner keladap ban pa yang tak jinglong ya jing siam go jong ki jing ya shago government mata alai banai sobna hin risap charger but ka assurances la yo ru na ka ini minister belum borom bi om sapet dengan it scam mata alai banai sobna kam don ki no action has been taken from the government jadi lor ta nomornya ngabade kapra jong apan budget kum emeli mde taman shura po house ti halor kani ngayo khobor ba lembaga ka expert committee lembaga government bakila recommend ha ya ka ban consider ya ka riet tang ye teki high up ka bangut ayu kani nata da kodem ka disparity kalong unfair ban nga kerpat ban nga kentu ye minister borom bin subha ban pet na mardor kani khanam ba kanum don ka jikta pangin hapan songu ya kita ki employee ki bala syong thai ru ba barang trei ban ai ya kata ka bainong ka balong markat ju mde bandon kata ka ji appear ha pring di bahe bar ki barit tengit ka mani city ka ba ngan pha menta ko manaikan be madam amperin idon soba ti nangit scam in shimkhia la ka jong ka kamram ti tai ni kentien ang le jong ko bishpon